Te ha kane ka por kaba mynta ngan wanrah sha phi kawei ka jingïathuhkhana shaphang une u Sunil Shetty. Une u Sunil Shetty u dei uwei u actor uba pawnam bha hapoh ka ri India bad hapoh Bollywood. Bad la ong une u Sunil u wan ruh na ka longïing longsem ka bym da bit da biang bha. U kpa u jong u u ju trei shitom miet la bad sngi ïa ka ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Bad la ong une u Sunil u la ïoh ïa ka lad ka kabu ïa ka ban rung hapoh Bollywood dei ha u snem 1992. Bad u la ïoh ïa ka ban ak film nyngkong eh ka jong u. Bad u la ai kyrteng ïa kata ka film kaba ma u u la ak nyngkong eh, u la ai kyrteng da ka Balwan. Kane ka dei ka film kaba nyngkong eh ka jong u Sunil Shetty ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad la ong une u actor la ithuh hapoh ka ri India ba u don ïa kata ka mynsiem ïatiplem, u don ïa kata ka mynsiem sngewlem, u don ïa kata ka mynsiem ban ïarap lem ïa kiba donkam ïa ka jingïarap hapoh ka ri India. Bad u wan ruh na ka longïing longsem kaba tip bha ïa ka ban ïarap ïa kiba donkam ïa ka jingïarap. Bad la ong une u Sunil la pynpaw bad la ïohi shai ba haduh 128 ngut ki kynthei kiba la shalan hapoh ka ri Nepal ïa ki ban leit ïa ka ban die met hangtai hapoh ka ri Nepal. Bad la ong une u Sunil Shetty u la lah ïa ka ban ïarap ïa ka ban pyllait im ïa kine ki kynthei kiba shalan die met hapoh ka ri Nepal. Bad u la don ryngkat ïa ki hapdeng ka jingduk ka jong ki. Bad u la don ryngkat ïa ki ha kiei kiei baroh. Bad u la bsa ïa ki kat ka jingdonkam ka jong ki. Namar teng teng ha ka jingim briew, ha ka jingban jong ka jingduk, bun ki kynthei ki ju leh ïa kine ki kam hapoh kane ka pyrthei. Bad la ong u Sunil u la leit ïa ka ban ïarap bad pyllait im ïa kine ki kynthei hapdeng kata ka pungkti ahor, nga lah ban ong, ha kaba ma ki ki la ngam ïa ka ban shalan ïa ka ban die met hangtai hapoh ka ri Nepal. Bad ïa kane ka kam kaba khraw ka jong u la ïohi hapoh ka ri India. Bad la ïohi ruh ba u dei shisha uta u briew uba sngewlem ïa ka ban ïarap, ïa ka ban kyrshan lem ïa kita kiba donkam ïa ka jingïarap. Bad une u actor la ong u la ju ak bun tylli ki film ha ka jingim ka jong u. Bad u dei ruh u actor ba pynitynnad bha, nga lah ban ong, haba ma u u la ak, haba ma u u don ïa kata ka daw ka jong u. Bad kita ki gang lane kita ki nongwan ïaleh pyrshah ha ka jingim ka jong u, u ju shoh u ju dat bad u ju jaw dud, u pyni ïa kata ka jingbitar ka jong u ïa ka ban pyni khamtam eh ïa ka ban shoh ïa kine ki gang kiba wan ïa ka ban pynwit ïa ka jingim ka jong u. Bad u dei ruh u actor uba khlaiñ bor bha ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad la ong une u Sunil Shetty u dei ruh u briew haba ka jingim ka jong u la ithuh lut, nga lah ban ong, khamtam hapoh ka ri India, wat ha ka pyrthei hi baroh kawei, namar ba u dei uta u actor uba lah ïa ka ban ïarap khamtam eh ha ka por kaba ma u u la pynpaw ïa kane ka kam ïarap ka jong u ïa kine ki kynthei kiba donkam ïa ka jingïarap ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad une u actor la ong u ju ïateh ruh bad u Akshay Kumar ha ki sngi ki por kiba mynshuwa. Bad u ju ïa ak lang bad une u Akshay Kumar uba long uwei u actor uba pawnam hapoh ka ri India. Bad la ong kine arngut ki ju ïatrei lang na kawei ka por sha kawei pat. Bad une u Sunil haduh kine ki sngi ki por kiba mynta u la don la ka longïing longsem ka jong u. Bad ka tnga ka jong u ka kyrteng ka Mana. Bad ki khun ki jong u u la don arngut. Kine ki dei ki khun ki jong une u Sunil Shetty. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa ka ban ïathuh ïa ka story ka jong une u actor. Hynrei nga kyrpad ïa phi kum ki pardoh ki parsnam, sa shisien pat nga kyrpad ïa phi, kyrshan radbah ïa kane ka channel Na La Ïing, khnang ba kan nang lah ïa ka ban wanrah ïa shibun bah ki jingïathuhkhana hapoh kane ka channel na kawei ka por sha kawei pat. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun.